Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ka kerwa khubor na ka Governor Secretariat kalapha ya ka khubor ba ulat ka jala Ushri CH Vijaya Shankar ulapan pau ka jingsong kuman hadin ba ulaya kandu ikinongelam ka Neutrap Integrated Territorial Organization lani ka hitu ha ka ba ulayo panikaran Shibon kimat kibaidai bat ka jaj panrio Neutrap khamtam ban penne pensa ya ka riti dustur jong ka jaj panrio. Kani ka kerwa kalaong ba ka office jong ulat kakwa ya ka jinga terilang na borok kiliang na ka benta ka jingba jong ka emlang salang borok kawe. Na kaliang presiden jong ka hitu uba donbok dakhar ulapan pau ka jing sokmen ya kani ka jing simkhya ulat bat ulapan pau ru ba don kam kum gini gibriyo kiba sotho bakinwan ha kani ka jela jongi khnang banla bani terilang ha ki babun kiman na ka benta ka jingba jong ka jela hi borok kawe. Ka jing ekran jungi mene baru lat ke jela i ekran be ya kamat kata kadai ka unique history jong khasi ka bangila pensungo ho bat ni don kamru ya kum kini ki belarang ba ki bela di ki ba senior hata ka kam ka jam ki bela ya ki bela ban ya slok ba bangin ya ekran ya kata ka unique history jong khasi bat ka jing ekran mene kolong ka beseso bat ngi scam bat ngi kermen ba ulat ke jela unsara ya kane ka jing ajungmut jungi halor ka instrument of accession but halor ban depoliticize ya ka dis council hakane ka chispa arpsan amendment jong 6 to arasar ka kanai kubleshipur.